Ka Meghalaya Right to Public Service Act 2020 kakular scam ban ai ka Jingkitkhlieh ka babahatam ka bastet bat ka basyai kedar. Ki office sarkar kinomla ban penslem lani kentai ya ka Jingkitkhlieh badai ban ai shapi. Ka Meghalaya State Public Services Delivery Commission lani ka MSPSDC kan penyai bat kan pentulun ru ya ka Jingkitkhlieh kam ya ni ka ain. Ka commission kalakau ru ya ka web portal ban pensuk ya pi. Hangi pila ban apply. Ki Jingkitkhlieh ayu pi kwa bat pila ban bodin ru ya ka application jong pi. Lada ka application jong pi ka syakan tai. On pentip syapi balai bat ki ai ki jingduna kum ki kot kisla. Ni giwei ki jingtip ki bafidon kam ban penbiang. Lada ka Jingkitkhlieh kampoi syapi kat kum kapor balak kedau ha ka ain. Bat lada syakan tai krem gino gidau. Kidon gila dia pi. Hilaban mudui syau appellate authority jong ketenat badai peng baun pej benya ya kita gikam jong pi. Lada laban penbeng hilaban mudui syaka commission. Ka MSPSDC ka trainer ka bentaban pentikna bagi Jingkitkhlieh jong sarkar kinlong giba stand giba khoi bat giba pensuk ia gipaj ba namar ba ka hog gipaj ba ka dei giba kong santam.